To hakini ke por ngi aingu biang yu try bangila ia gaban warra biang shafi ia gini ke jingkren ke bana ke ktien ke U Blei kaba ngala duai ngala pen kre bat ngala wat ia ke khmat ke try haga jingedei bat ke jinghikai ktien ke U Blei ke bayadei bat kini ke sngi bamenta bat kumangan ong biang ifi ngala kren la katukan itayo ia ke khubor ke bayadei bet baga jat pen rio ki khubor ke biadei bet bat kani ki election ke bangin sa long badai na kata daw nga kwa ba nganya don pentalang hagari baga jat pen rio da ka banga shimi ke kabu na kani ke channel jingi ban kren ni ke ktien ke U Blei ke biadei bat kani ki election ya kaban yarap lem ya ki babun ki para nong shong shnong hagari ke si jantia jingi bangin poi shaka jingjiet ye gibriu kibadai hangini gi election ko mangala dep ong ki jingkren jonga gi baladep baka jingjiet ye gibriu lane ka jingpeniang ye gi nongilam kam shong e agakti jono jono ka shong ruhangi kibriu kibadjiet ye ki dei mangi ki nong vote ki bapeniang ye ki candidate bat ki bapeniang ye gibriu gi banlong kita KMLA haunu snem arajar arpulai shikmat barosan snem. Dengan kuat banganong ifia gini kepor ngala duai ngala pen kre bat nga kuat bangan keren gini nakabenta jong pigi pat ba gini kepor. Namar nga kuat ngan keren menagasngi ya gini ke jing keren ke banga ai kerteng shim ya garai daka jing sngewthuh lani daka ba sngewthuh Shwa ya ktien ke U Blei. Shim ya garai daka ba sngewthuh Shwa ya ktien ke U Blei. Kata kadai ka jingkren jonga ka banga dona ka donut jonga ya ka bangan keren ke ktien ke try mentagisngi. Fi bonsen ni pai aga jaka ka bangi babi. Bonsen ni pai aga jaka ka bangi sngau labanau nang ipai ga jaka kaba kelumar jong jingem dei tang na kawai ga daw ba ga dei nda habangi bakla banjit yeki ga jingem figa jingjit kadai kabadon kam tam haga jingem jong brio ladangi bakla banjit nga kwa manganong ifi ladangi bakla ya ga jingjit nginum laban keno yanu hadir mangila bakla jit ubriu bakla ya gaban jit ya karya ga jingem laban keno iki kemik pam laban keno inu namar bakla jit ubriu bakla jit ya briu lani ubriu la setiap ngan ya pet no ngan i no namar ba ngakum bakla jit ngakwa kamdan kum gata habapi bakla iban rai ben shimmi ga rai ben jit yega aka haga jingem ladapi shimmi ga rai ngakwa nganong ipi ladapi bakla hi pimla shupin paidien bat kan poi ga jing e ngata daw nga yang ni ngakwa nganong ipi dan gi bakla haga jing dei bat ka jing im jonki ban shimmi ga rai gi babon bat habaki bakla ban shimmi ga rai ga badai bara bagi baklai ke jingjit jangki ki paya ke jaka ke babi bat ki babi ru syarta te dai nak ta daw nga kwa ngan kran ni ke jing rai me ke sngi bala nangi bakla ban rai ban shimi ke jingjit ke ni election ngila ban paya ke jing babi ke syarta kata ka dai ke bang kwa ngan fi la da pi bakla rai ban shimi ke rai ya no ban jit ke ni election pin pay aga jaka ke babi ngi kum ke jat penriung in pai ke jaka ke bangin babi syirta bat ngadwai mena ke sngi banganong ifi baling bagan ni ke jing hikai ke bangadon ni ke ktien ke U Blei kan ya rap ifi bapin lang ban shimi ke rai ban jit ia ke jing jit ke bakat kum ke jing shai ke badon na ke ktien ke U Blei ngan suang ifi nang ni ban tip bakata ka bang rai kadai ka badai kam dai ru ka besuk bantip bakani ka dai na kam dai ka besuk i ka jing im jaw brio nrai nga aingu U Blei baling bagan i ka jing keren jang amen ka sngi
kan pelong ipi lada pi pelet jingmat, lada pi sngap bah, lada pi syashkor bah. Yang ini ke mangan hikai kendiat lagi ni ke kenta ke bangadan hagi ni ke saupo praminit ai. Kan long ke jing mentoi ke bakrau ipi, bapinang ban shimi ke rai hagi jingem, bat kam tam ban jet ia ki nong yalam hagi ni ke election jong news nem arajar arpulai. Ngakwa ngan penipi ia ke jing shimi ki rai kabaningkong kabangakwa ngan peni ke point kabaningkong ang ni kadai. Pi don kam sngap ha, pi don kam ya ka jing start kabanau Blei. Pi ban shimmi ke nung rai ngi don kam ani ka jing start, ya ka jing sngewthuh, ya ka jing shampang kabawanau Blei. Nakatagadaw ngan pulipi na ka Bible nga sa ipi ka Bible ka ka jing shayangi bangila iya ka ban sngewthuh ban shimigiray. But ka point siya nga ka bang akwa ngan repeat biyang ka day piton kami ka jing start ka ba one no play. Ngan pulipi na ka shiti siya Jacob. Ka shiti ka ba Jacob uta agalanang ka baningkong. Nakadakot ka ba san? Ngan puli ka ni kadakot ka angkom ne. Henry lada unu nuru. Napi uduna ka jing start. Toon pan no Blei uba ay kalot ya baro. Bat ubam kino ben. Ti on ay ya kata hau. Dan ngibriyo nga siya yos ngaw na dumen Shwa. Kibalik tuway ya kikena kibalik exams. Bagi puli dengan ni dekat bakin yo ay jing start no Blei. Ngakwa bapinom interpret kelumar ay dekat Bible. Namar kani dekat kamday na kamenta banyale matrik. Lani banyale 12, lani banyale exams signo no exams. Kani gadi jing start kabakinja Blei. Kani gadi divine wisdom lani gadi jing start Blei. Kabang ngakwa ngan ong ipi gani kapor. Kabang idon kamban pan, habang idon naga jaka, jong ketes. Kadang jing start, kabang idon kamban pan no Blei, habang idon naga jaka, kabang imtip, kabang inle. Bara bang ipoy ka jaka ka bang imtip syo kani ka day ka paday na ka pamday syanungin let kumnungin le ngin jit ya no hagani ki election ngipoy ka jaka ka ba pisngap yagi nongkren pisngap yagi brio pisngap yagi majority pisngap yagi jing mo nga khwanga nang ipi hagani ka por pipoy haga jaka ka balong hapdeng surak haga ba pimtip syanupin kedat but day hagani ka khot la krenda jakap bahaba pipoy haga jaka jong ka jing haga ba pimtip ban shimigaray. Uong igini ktien. Lada unono na pi uduna ka jing start. Unpano Blei. Uba ay kalot. Ya barok ba ubam kino ben. Fika niga ktien ka ba Jacob uong ang niga day. Bakum kibriyo kiba mut ban yo i baka niga riga jungi ka day ban pay. Shaka jing dan buram pat sa sisin pat bat kabadan jigirmen chikman. Ngide ben yo igi nong elam ki bakat kum ke chingbu bet ke jong Blei. Ngano miyang nang ni banong ba itay de bobyang itay de bombyang em. Takam de ke platforming nang ni. Ngam kwa nang ni bangan ongan support de ke tangan num support de ke ta em. Ngam kwa nang ni bangan kentiu nunu briu la ni ngano no briu em. Kabang kwa ngan peni fi ngan peni tangi ki nong rim. Bakum no pinang ban shimigaray ban jit igi briu. Bat ka beningkong tam ka point jang aga day haga bakum gini ka por ngidan tang kendiat sngi ya ka bangin point gini ki election ya ka ban jet igi nong mi khmat nga kirpat ipi ki khna samla ya pigi rong fa long khme ki baro khat ki baladan ka vote ki badai ban net vote ka bang kirpat ipi ka day na shong yang ya le ya ka ban pin kre elade ba pi day ya ka ban let shimi ka vote ban vote agani ka sngi ka balabo da ka government ya ka bangin let shimi ka vote ka election commission
kalau penbet ia kena arpun yang trik bangin let syaka polling booth ia ka bangin jet iki nong mi khaman tongin pep ban let ngakwa ngan penki pi baro ngi day ban let baraba bi bot ngakwa ba pin pan Shwa na U Blei ia ka jing start na du mentag sngi na malada pimpan na U Blei ka jing start pinum sngewthuh yano banjet na piduai show Blei ba pinyo iga jing start nga kwanga na pi U Blei un hikai teng ishania apalat halading ishania apalat agi brio la canvas ngi la penbet ngi de rukam per bat ngi shania angta bat ngi shimigarai nga kwanga na pi wat lit yang angta kum gi brio gi besngewthuh lele ya kan ge ktien ge jong Blei kin ma wat yang ha opinion jong no wali yang ge canvassing jong no nga kwa pin yang ha ge jing start ka ba pio ba ge jing champang ka ba wan no Blei ka Bible kong kitab proverb ngan na puli fi hagani ke poan ke kitab proverb kalanong ka balai sngap ngan puli kitab proverb kalanong ka balai ka ong igini ktien let se bod preng job fi tip igini khat ngan puli kong hagalong ka balai ka besan kong nget how try de la ka dono baro but what shania halaka jong ka jing champang fi la da bi shania tangala ka jong ka jing champang la da bi shimi ga rai ka jing im jong fi ka jingmut jong pi ka jingyo I jong pi kala man poi shaba bakla na shimi ni ka jingit kle ban ong fi tongin duai ka do no jungi ngin pan no try ka jing start ba ka jing champang ya no try ba kan shimi ka rai ba kan jet ni election na mal ngam tip ko mo brio ya no ba ka dai ban jet but tongin duai bo play un I fi ka jing start Bapinum shania ala ka jong ka jing champang. Bapinum shania aga jing start jong iway. Hare bapin shania aga jing start ka ba wan U Blei. Nganyala me pi bapin shai. But hagani ka jing kren jong ala sing ala banong. Ngan peni firu ya ki prio ki bakumno bapin jet agani ki election. Nagani ka jing kren jong amentagisngi. Na singaw lungo ro bo Blei u ai hanga ia kani ka jingpin kan mau. Choba kan poi shatanga kwangan pini fi kani ka por. Ia kani ka jing start ka ba wan U Blei. Mavinum shimi ka rai shabar na kani ka nongrim. Namang idon kam ka jing start. Kam da don kam ka jing puli kam da don kam ka jing start protei kani ka don kam ka jing start ka ba no Blei but pinyo kani day nda haba fi duai show Blei malagasngi. That duai min step duai min meet duai try yano mangan jet try but la do Blei pen scam ka ta ka do no jong pi le ka ta nganget U Blei un ai ka jing start pi yano ban jet ngan sa pin fi ki candidate sibet ki bakumno ki bo Blei jet ka Bible ka dan jubab bet regan pin fi kindiat agani ka por bagi dan ki brio ki balet thep ye ka vote junkie don na preng junkie ki balet shim ye ka vote da ka bagi shule karki thep ka ma dep sto de ram de job wali le kumta ngakwa ba pin shim ye ka let thep vote ba ka dai ka kam ka ba kia ka ba dan jingit kle dan ki brio ki balet shaka jing thep vote da ka jing shong shit Besupen bet ye ki brio de jing ruai ki bahaja jaj. Supen ki ki brio de lama. Si shong shit asurak lenti singkian kam kaban poison rum tip. What late tap ye ki vote aga jing shong shit. Kaningam nigga kam shong shit kaniga kam election. Kaninga nigga bakta ye pi ye ka ying jong pi ye ka pateng jong pi ka kta ye riba ka jaj ben rio. Lana pi late tap vote aga jing shong shit. Nganong pi day ki brio ki bam dan jingit clear. What shop man pin shong shit mano rifi. Wali shong shit palat dan ka jing start. Dan ka jing champang. Nakwangan pin fi gani ka pot dan ki belet da ka ba sharpen ki aki waipat. La pen ki pi da ka pisa.
Lapan ki ipi daga jing ai. Lapan ki ipi daga rukam go baper. Ngakwa bapinum longkum ta. Nai long ibriga beshapen ki. Dan nong rim. Kaninga kran man daga singam day etang election. What haka jing day jompi. Haki rai ga babishim. What you let kirki. What you let daga bashong shit. What it yai daga jing sngewthuh. Ngakwa bapindan yaga jing shampang ga bawana blei. What sharpen ki agiway? What sharpen ki daga waves dangka jing buon brio? Haba piyo agi YouTube. Barba pi pet igi brio agi mare agi shong. Wali sharpen ki ru. Ngayon ida agi brio sharpen ki daga jing buon kali jo tu candidate. Wali sharpen ki daga pisa daga jing. Wali sharpen ki daga ngakwa nginday kinong shong shnong. Kin mau ngila yo election daga totally. Bagala daga poring ibangin kamshay bangin sadin. Kalau ada keporing ni bagi day ke ban kam start. Ban ni kiwaipat na mangila yo e ke jingnang jing start ngila shampang ngila sngewthuh ngila shai menta. Ngim day shi ke brigi besadin. What sharpen ki daga ege? What it sharpen ki daga bapi sharpen ki agi brio ke bawan man keren fi ban daga waipat ke rukam ngakwa nganong fi dan ke jing start ke bawan U Blei duai. Kawai ka ba ngayon ka ba kibriyo ki let thep ka vote de ka jing ja saudong. Pia kan do ka jing ja ka jing em. But fiyo dan kibriyo ka ba ma pia kan do ka jing em jong fi ka ba yarap fi le se. Kadang ka jing tip lam ba pimla ban kan di kiar na kita kibriyo. Are itong tip ka ni kawai. Baka jingjiet ya ginong mi khmat. Kamday nakabenta ya fishimet. Kamday tang iga ying jong fi. Walik let ikata. Kaday kabafijiet nakabenta ka jing baha jong kajat ka kong kapateng jong fi. Kari kajat ben rio. Tagadaw ladaw brio. Upoy kadega be eba. Takadaw nga skren ni ganina mga kwa mga nong ifi. Hagari jang I khambon sen dan ki bejit tang daga jaga jing taro. Ngam kwa pin poy siya taga level jang ka jinglang brio jang fi. Tang nama bayo ban bam jang I abot nga kwa nginom le kumta. Tangin tip igini gaway. Mangin jet igi brio igini gisngi. Kibang ida duay ida wat ida jing start kabawan U Blei. Shabanang ta ngin poy hakakodit. Nga yoi naga Bible ba kaong kumni aga kitab Sam kalanong ka ba katnyo naga dekhat ka ba ar. Kaniga diga jing duay ga jong debit ngan sipulin na dekhat ka baning kaong to ngap iya ka bahok atray. To sngaw iga jing kaang janga. To shashkor iga jing duway janga. Kabami na kirmyang sentur ki basyukor. Agiwegi kintien. Udebet udan ka jing kli. But wong ikini kintien try sngaw iga jing duway janga. Iya ka banga duway mday naga sentur. Renga duway daga donut ka babet. Barabaw duway wong ikini kintien. Wong aga dekhat ka baar. Tu ai bakarai jonga. Kanuan mi na khmat jome. Tu ai baki khmat jome kin kmi yaka hok. Fika taga dega jing duai ka bau debet wong. Trying to tuai nga kaang shame what ai baki skor jome kinum snap yaka jing duai jonga. Nabanga tuai try bakarai jonga kanum mi na nga kanuan mi na me try. Pimtip babau debit uduai gani udalaga jaka bolong sim uhabban shimigirai. Kabalong shy kaba tikina kaba scam kaba wano blay kaba piduai. Ladau debit uduai ublay ujubab. Uju blay jo debit uju blay menta. Lada piduai. Shwa ba phin let chagani ga jaga ba phin
thep ya ga vote ga jong phi ngakwa ba phin da duai namar ka don kam ga jing start ka banau Blei kat mangadang pun kre ngani thu ifi gani kat mangadang pun kre ini ga jing kren ngapur khat ru try don em na ga ktien ga jame kabahikai yangi ya kabangin jet ya kinong elam kibadai kat kum ga jing kwa jame kat mangadang shong ngapur khat ngaduai lapin ken mau ngangangek deu men sim ko jong Blei kabangam ju kham kran ni gani lanang manu man langam ju kham kran let's say daki pau snam man chuang kran rei daki pau snam ngam ju kran shuika rei ha ga por bang pen kre ni ga jing kran nga per khat no try dakanu ru kom ngin jet igi nong elam ngalap bau Blei de ba kraw ba start adukata bau pen ken mau yang ai ga kitab jing ken kani di kitab jong Moses nakalanang ka bakhat nyo bat na pipuli kani kalanang ka bakhat nyo ka kren tang ya kaway ka message katagaday ka kren chapang ka jing ka bami ang jait meri Israel namar baki yakni long nong yalam bat baki poya ka jaka ka bakim tip shu yano banjit yagi nong yalam gibaday kami ka jing kanyum kami ka jing kelumar but about Moses uduai show Blei nle kum no ban jet ya ki no elam gi badai but ngas ngu yu Blei na ngapuli gani ngong try ngan puli gani but nda bang ngapuli ngayo jing shai but nganut banong la da pi bot ya gani ga jing shisha ka bangan pini pinang ni kan long ka jing men to ya pi ba pin jet gi bri badai ya gani election pengan puli na galanang ka bakhat nyo jong kitab jing ken galanang ka bakhat nyo na ka dekhat ka baning kong kaong yun ktien utray Ukraina o Moses uda ang krena ki khon Israel shimru na way baro naki ya way dingdo kat bakum ka yeng ki kpa jong ki nagi rangba jong ki baro ka bakum ka yeng ki kpa jong ki khat artli ki dingdo tamen thoro ika kerteng jong way baro brio how dingdo jong u barau dingdu lebi mentho ke kitang waran namar way u dingdu unlong na kabentau rangba ka yeng ki kpa jongki batman buno iki haga tabernacle ke jing sang khmat ke jing pla haga bangani shambat pi tigan jabau dingdu jong tau brio yau bangan jet un po ngan pendu no na khmat jongai ki jing knyum jongki kon Israel ya ke bagale kren knyum pi Baru Moses ula kren ki khon Israel tigi rangba jongki baro kilaya ai u marwe we dingdo ya we na ka benta we rangba kat bakum ke yeng ki kpa jongki khalar tli ki dingdo baru dingdo aran ula dana preng ki dingdo jongki ti u Moses ngakwa bin sngap ai gane ti u Moses ula bu no ya kita ki dingdo akhmal utrai ha ke tabernacle ke jing pla ngakwa pin pledging mot yagane kale ke por ka bagi khon Israel kami ke jing khnyum bat kim tip manu balong nong yalam yaki bat don ki bami ki bayang pursha yaga leadership kum ki khon jong kora udatan terter Kibakwa banyang balong inong ilam haga tribe jang ka jait beri Israel ka badan kumba million tam. Banda poya gani galanang ka bakhat nyo kanang ka jing yo Moses namar kami ka jing knyum yung inong ilam. But nda habaw Moses upaya ka bakum kani ka jing ja. Umla mauban jid igibrio. Ukwa ba unjit igibrio gibakat kum ke jingjit jang Blei. Baru Blei ukuran cho Moses. Namar ki khon Israel gidan kat arjat. Bar ki shong lala ka jang ka tribe.
Bara preng jongki ki dan way nong yalam. Baru Moses ukwa banjir igi brio ki belong nong yalam. Ngi mentaru khanang mapinshai. Ngi dan rifau tu ligi seat aganiga Meghalaya Legislative Assembly. Bat ngi kwa banong ifi ngim thep kino gi degi babyang. Fitip U Blei wong kumnoy Moses. Wong shim ini ki khanar gut ki rangba. Ki bakwa banong ki nong yalam magini ki tribe jong ki Israel. Ong kin wanra la we ding do. But U Aaron uday naga ying jong lebi. Ki weiru ki lingdo kin wanra, ki weiru ki nong yalam kin wanra, la ki jong ki ding do hakmat jame. But ki wanra iki ding do. But how tau ding do kin to ya ke kerteng jong ki. Sngewthuh nat U Blei bu pelong ini ka jing ye jiet agani ke sngi gedega ba sngewthuh nat. But ndau la dep ong igani ki la wanra lagi ding do, khanar lagi ding do. But hagi ding do la to iki kerteng jong ki baro khanar ngut. But ndala dep U Blei wong yo Moses. Bu hapdeng yo ding do jong waran. To ro iki kerteng jong uhang ta. But baro ki dan khanar tli. But ngasngewthuh nat baga Bible kong. Ngala dep pulil nong ba khat nyaw khat ka ba nyaw kong. But U Moses ula shimmi gitu ding do. Ula lej ra yaki haga tabernacle jong ka jingpla. Bro shimit. Shwa yiga bangan penifi. Kumno Blei jit igini ki brio bar kumno Moses uito. Bakini ki brio ki day ki nong yalam. Ngakwakan pensyai fi kendiat yaw ding do. Uding do haga Bible. Kamtama ka jait min Israel. Kekren ya ka authority. Ya ka Atiar. Ka bor. Uding do ka teuru. Ya ka jinglong nong yalam. Uding do ka krenru. Ya ke jing sumar lani ya ke caring ya ke jing ya kaban sumar baha ya ke kenhun lang berat dau tu ding do. U ding do u tauru ya ke protection lani ya ke jing ida. Badai ne kita kedau haba ke Bible ke ong shim de ki ding do. Ki ding do kilang symbolic lani kilang kedur. Jong ke jinglang nong yalam ke besisha. Badan ke Atiar. Ki badan ke jingkit klik ke besisha ban sumar. Ki balak ban yalam nakhmat. Ki bayang hakmat mday bagi peniyang nakhmat yaki way. Uding du jong nang ablang berat berabor mday ubau yang nadien. Rew yang nakhmat ban yalam igi lang berat bagi lang berat ibuat nadien. Begini gini yalam igi khun Israel. Ruding do ke keren syafang ke jing yada yaki lang berat. Baru Blei ushim dau ding do. But nagini ki khalar tli U Blei uda ong hau Moses. Sngewthuh nat bai gini ke bang keren. Uong yo Moses. Ngan sepen i hame. Uno brio banong nong yalam magani ke jat ber Israel. But kani ke jing jit. Kandai kabanga ngan jit yeki brio. Baru Moses ushim ini ki khanar lagi ding do ki bela thok lagi jong ki kerteng. Bat ngasngewthuh nat. Baule thep yegini ki khanar li. Hapo
ke tabernacle jong ke jing pla. Ang kata ke ktien ke bakrau palat. Fitip neam haduk menta. Don shibun ki nong yalam. Ki bangi klem thep ye ki apok ke tabernacle. Jong ke jing dot rekat ke U Blei. Ai ngu U Blei bangayo i. Bakum makwat katu kat nepor menta. Ki brio khambun kila kham sngewthuh ye gane. Bakin shim ye gini ki nong elam barok ki bayang kum ki candidate nam tagani ki election. Ngayo i ki brio yeng kila le gane. Ngayo i ki nong elam ki balang ki jing shikri kila le gane. Berkata kadai kila da shim ye rai ban shim ye gini ki nong elam ban boy ki haga jing duai. Figa ba bu iki ding do apa ke tabernacle la khmat ke presence ke U Blei ke kren chapang ke jing dua yakini ki nong yalam baro and tap iki apa jong ke screening ke U Blei U Blei over screen baro ki kwalong nong yalam tang ba tang inum shia jet paramangi tongin tap yaki hapo jong ke presence ke U Blei kaba mo na pa ke jing duai ke besisha nagaliang jong i ke Grace Worship Center ngilay persyang ban penlong i ke tu ke prayer rally hang tia Pinebrook hang ni ke Khat Pratrik hang Saturday bat ngayo i dagi spangot ke brio giwan yaki bangamla ban mudur yaki brio ki bedan wat hake kerdan baki wan hang to ya kaban ya makhmat jau troy nam takriba ke jai mere namar maki ki kham sngewthuh ya ke jinglong jong ke government ke bamenta shang bat ki ngai slak bat ki ngia duai lang ki yam lang ki saj lang bat ngayo i brio ngas ngongu U Blei baki banget nagi balang ki bakeleng-keleng ki wan lang bat ngia donang to ban saj khmat jau trai ya ke ei ban tap ya kini ki candidate hapo jong ke jing duai bau Blei un screen ki no ki badai shisha ban long ki no ilap badai nak takadaw ngi khat ki brio shi ke jing duai Moses u shime ki khat artli ki ding do Yagi bala thoi ki kerteng jo ki candidate. Ki ban salong nong yalam ke jai mere Israel. But ki tap apa ke tabernacle jong ke jing pla. But ndan batip. Ki bakum no ki brio U Blei unjet. Shanga nong fi ado mentag ngem tip. Ki bakum ki no ki brio U Blei unjet. Tongin poi shidu shata. Kum ki banget, kum ki beduai, kum ki besyakri U Blei. Tongin long kumta baru Blei, tongin nuot ban nget kumta. Hallelujah. Manginum tiang yang ngin le kumale Moses menong try nginom jet igini brio da kalenti jingi nginom jet na marga jing nang jongki nginom jet na marga jing le jongki nginom jet na marga wepat ngakwa nganong fi sngewthuh ye ktien ke U Blei nga ai kerteng ini ke jingkran la da pimut ban shime ke raya no ban jet das sngewthuh Shwa ye ktien ke U Blei bat kani ke de ke ngakwa ngan hikai fi menagisngi Bau Blei uphayo Moses. Bau shimini ki khat artli ki ding do. Ba iki ra apa ke presence U Blei. U Blei un penuan dur hang to apa. Moses rom tip ya no Blei jet. Khon Israel degi million kim tip ya no bu Blei jet. Maru Blei tang mau hiu betip kino ki belong fit. Bakin long inong yalam ki bakhama jrong. Tangin page na Bible. Nda habagi khon Israel ki shong ki up ye result. Neki up ban mi ke result. Ke khat ke befra jungle nang ke khat nyo ga ang ini ktien. Haga balashai o Moses ulalet apa ke tabernacle ke jingpla. Barakmi ngakwa binyot sngaw bay gani. Bat hakmi u dingdo u Aaron u banaga bentaga yeng u lebi u la po u la mi shilot
ula pu sentio, ula seiru daki so kelam. Ngakwa finde yok baik kita ke point. Na pedeng jong ki khat art ligi dingdo. U dingdo jong waran. Haga shimit. Habalabu apa jong ke jing duai. Kani gede ke bau blai ule yonu dingdo u bau jit benlong nong yalam. Marsen pai u Moses apa. Nganut benong Moses u kendit. Manyo iba weu dingdo u badana pedeng. Usdang ban sprout ban po umto. Udingdo de bom dan jingim. Herain dalabu hapo jong ke jing dorakat ke jong play. Habau play jit yu ni udingdo. Thep ha uyu ke jingim. Bat ndala thep ke jingim hau ni uding. Ukelaim. Bat ndau kelaim. Sengapa? Usdang ban po. Ktien English kong usdang ban sprout. Bat ndau lapo usdang ban shulut. Bat ndau shulut. Sengapa? Usdang ban po sentio. Bat ndau usdang ban po sentio. Umi sendan artat haga shimit. Daki so kelam. Ktien English kong daki almond. Walang amdan lut bangan kren ang ni namar kam sya gapor. Handra yu blai yu jit yu dingdu jong waran. Barabu jit yu dingdu aran. Upen po, upen mi shulut. Upen mi sentio. Baru pun mi so how dingdo. Ngadakwa ia kani bangan pen ifi ia kani kepor. Kamut ayu kani. Try kamut ayu kani badau dingdo me pelong emu. Ukelalong uding uba im. U Blei ula dep ong lupa yo Moses pergi kon Israel. Ya ununu ding do uban po yo tangin ijit. Lada pi bo apa jong ke jing duai. Lada bo ye kini ding do apa jong ke tabernacle haga jing do rekat jong Blei. Ya kanu ding do ka bam po. Kaba yap bekum to. Najit. Ong Blei yo Moses. Jit yo ba po. Jit yo ba shulut. Jit yo ba mi sentiu. Jit yo ba mi so. Katakan kedai kajing rai ka mga kwa ngan hikaya fi. Balala pidwai. Lada pitap yagini ki candidate kum yagi ding kanartali ki ding do ban bo apa ka jing duai. Uday Blei uban jit yagi nong elam ki badai. Mday mangi. Bat ngasngo puram yo Blei bo jit yagi ni ki brio. Amat benang da bo Blei jit yo niu ding do jawaran. Fitip ladangan syukran kendiat yo ding do jawaran. Kan mau aga porbo Blei uyalame o Moses ban pelat iki kon Israel. Mdai tang Moses uba pelat. Mdai tang ding do jong Moses. U ding do jong waran ro ngan sapen ifi naga Bible. Uday uwe na ki brio ki balang nang elam ki bakraw aga jatmeri Israel. Ubalala ban le ki kamba hangtay apa ka Egypt ban pandemyo paro ban pelat yaga jat penrio kaba u Blei ula bo aga niga haga niga pertai bagi nomde ban syong merau. Ngidan kam ya ki brio ki bakumu aran ki bakumu Moses ki niga sngi. Ngimdan kam ya ki dingdo ki bayap. Ngidan kami ki dingdo ki ba po sentio ki ba don life. Ngan penifi kan mau. Kani ka jing mi jong niu dingdo uba po, uba shulut, uba mi sentio.
bat uba penmi yegi sok kelam. Ngan sipen fiang ne ka baningkong kekeren syapang kajing po kekeren syapang kajing im. Ai kindan kinong yalam kibadan kajing im blei po jangki. Kiba haba pila bo kajing duai de blei uban penkela im ya kajing im jangki baginum dan kedanur kebayap. Fisi bamla na pijet yagi ding do kebayap. Haba kayap kajing tip lam long kumno. Kanuan ke corruption. Haba kayap kajing tip lam long kumno. Kin ban ben yagi khon suet yagi rang ni. Haba kayap kajing tip lam kin long kumno. Kim dan jingir kli gari baga jait ben rio. Kabayap barabor kam dan jingir kli. Kabayap kadai kabayap. U Blei wang thep apa jaga jaga jinar kat jaga ngan sepeni kino giding giba medai menjiat. But aingo U Blei jiat U ding do jang aran kabading kong ude uba pu kekeren baudan jingim. Tengin jiat digi brege badan jing im. Inom jiat digi brege bamdan life ki bamdan jing im. Sngau si banong fingi do kinong yalam ini sngi. Ngim dan ngi kerdo kari jengi ka kerdo nong elam ngala pet baha ngala yit baha ngala pet ban ngayo I ba kari jengi kam dan ki brio ki badan jing im baru Blei lada piduai unum kerdo brio ha ni kari jengi unjet I brio ki badan jing im kaba ar pitip nam kani ka ba mi sentio ka krenik jingkerman. Bau ni waran udang ke jingkerman ni ke jat beri Israel. Day ke jing do jingkerman, uday ke jingkerman. Usentio berabar ukran syapang ke jingkerman. Ang kwang anong fiya ni ke par, ke keren syapang ke buram, syapang ke jing penan buram. Malah bijit iki nong elam ki badai. Kidai kibadan ke jingkerman ni ke lawai. Kibadan ke vision. Kibayo I jingai. Kidai ke visionary. Kibala ban yo I kham jingai siya ke rigan pai. Bakan mau ke ni ke jingpen mi so. Ke jang Blei ke shimet inu ding do jang waran. Fitip ke keren ke ke keren syapang ke jing seiso. Ke keren syapang ke productive, ke jinglang productive. Kibala ban penmi Kibadon ke jing im jongki. Kibala ban penmi ki idea ki betumai, kibalang creative, kibadon ke jing start, ke jing shempang, kibadon ke jing nang, bat ke jing sngewthuh, kumno ban pelong ke riba ke jat ben rio, bakanang roy, bakan develop, bakanang roy haki. Upo umi sentio baru misa. Kekeren syapang ke jing im, ke jingkerman, bat syapang ke jinglang productive. Ang duay na nega Jacobo Blei, un isan yang ba di pi menta bangin duay. Ngidang don por. Tangin jit yuki brio ki bakat kum ke jing jit jong Blei. Lada fi yam pi jit yuki brio daga jing duay. Oleh jit yuki bayap. Oleh jit yuki dingdo ki ban penan kam ban ia ke Atiar kaba bakla ban bom ban tiet kela yuki lang berat Jit igi dingdo kibala baniang kibadan jingkerman kibadan life kibala bania da ya geriba ke jait penrio. Fitip udingdo jangwaran ngan sipeni fi kendiat agani gepor. Naga kitab Exodus kalanang ga banyo. Ngan sipuli kendiat agani namar ba findup syai. Labi puli nagalanang ga banyo ga khat ga bafraga ang utrayo la krena Moses ba waran udaang. Habau parun kreni pida ga baong tu peni ke kampla na fi to menong hawaran shimilau dingdu bread khmaru paru un kala besen yo Moses buraran gila le apa uparu ba gila le gumta kumbau trai la hukum baruaran la bread lo dingdu khmaru paru bar khmat ki shakri jangu ula kala besen
Anda kum tahu paruru la khat igri start bagi nong le bertong ke Egypt ki hiru ki la le kum jo de jing le mentor jongki. Na bagi la bread way baro ilo ding du kiru ki la club sen. Ngakwa bin singaba. Henry uding du jongwaran. Ulangut no yaki ding du jongki. Katakan kita iga bang aku angan fi. Kadang ke bork sot minta ka bele igri be jaj ben riu jengi. Kadang ke bor boman ke bork sot pimtip hagini election kidan ke beri bele ka bork sot. Tongin thep yagini ding do khmat Jo Blei. Bagin mingi ding do kiba kum ki ding do jagawaran. Kiba po, kiba shlut, kiba dan sentiu, kiba dan jing seiso, kiba dan life, kiba dan jing em. Kiba haba ka taik, ka ding do, kaba kinjak sut, kamot ban yang persya, bau ding do Jo Blei, u ding do jagawaran, un ngut ban un job. Ngada kwa bagin mi inong elam kiba kumta, kiba la ban job, ia gani ka bor jing dom ka bakmut banyale kat ni ka riga si bajantia. Tuai po blend say ginong ilam. Nga kerpat ipi ginong ilam. Bapin sngap ia gani ka mga kren. Bapinom siya ngut. Haki waipat ki bor jang ka jing dom ki bawan kat ni ban telep ika riba ka jaj ban riu. Haray to blay un panlong ipi bapin mat ika jing im ka balang bau Jesus Christ. Bapin la ban ngut. Bapin la ban job. Ban pendu jaj. Ya kano ka bertong, ya kano ka baknya, ka bakriam, ka baksot, ka bakray. Daga bor jang ka jing im ka baviyo now Jesus Christ. At kum kinong bot nga kwa ngan ong fi tungin jit ya kinong yalam daga bangida thep ya ki pa jang ka jing duai. Bat nga danget kanigan lang ka jing mentoy ka bakraw ka jing im jang fi. Nasngaw kwa baga niga jingkran jang amenta. Mangan kampan mi klo ya kala dalong. Na mga kwa bagi briukin sngewthuh iga niga nongrim. Ba Shwa bagin shim iga rai ban jit iga briugi ban iyang niga election. Tungin na sngewthuh siyay Shwa naga ktien ka jong Blei. Ban ngalapan ifi bangidan kami ka jing stan o Blei ban duay. Manginom jit daga ba siya influence dagi tugi bang ala keren mene. Batungin tip baki nong yalam kiday ki ba Blei jit. Mara ba ujit dagi ba dan chingim. Ki ba dan jingermen. Bat ki ba dan ka jing seiso aga jingim. Ki ba dan bor iga ban ngut iga noga bor jingdom. Ki ba la ban iyang ban yalam ika jat ban rio. Bakan light na ka jinglong maraw. Ngangit kani lang ka jing Kyrwoh ya ka jing im fi. U Blei un Kyrwoh fi. Leng ba kani ka kubor. Tungin ni duai. Ha kani ka bor. Ko pa nga yang nang ni a Blei. Ngalakren ya kani ka kubor. Bat nga dangit a Blei changa. Try nga dangit ko try a Blei changa. Bagani ka kubor a Blei kanang ka jing mentoy. Kalau ka jing Kyrwoh a Blei. Ia ki beri ka vavot. Bakin dan ka donut ban buri ia kini ginong ilam. Hapo jang ka presence ka jame. Para Blei panginom jit mangi. Haray ba men jit mameri ki beri ki ba pu ki ba shlut. Pat ki ba don so kin try. Ki bala ban job ia ka nono ka borksot. Kapamut ban yale igari ka jangi. Try nga da kerpat nang ni a Blei. Say kum kita ginong ilam. Jit mame try. Pen ki ye ki vote baro. Bakin rung siya jing duay. Bat bakin yo i. Bagari baga judgment rio jangi. Kan light na ka jing Shillong Mail. Hagiwe pagibor. Kiba nalendet. Try nga da nget men kta men Kyrwoh nga nga riga jangi. Kyrwoh nga nga election kin try. Ay ganang ka ba bet kin try. Parangin yo iko pa blengin yo iga jing sinshar. Kabakat kum gaman ka jame. Try ngi ailot shami ka buram. Haka kerteng ka jang Jesus ngi duay. Amen. Amen. To bleng Kyrwoh fi.
U Blei shibun